Sansngi hadian ke jing penmi ya ke hukum ban khang bande gi dok kha ki bawan na Andhra Pradesh hadian ke jing lap ya ke jing ai inject dawai formalin lingba katanat food and safety ke yode dok kha kala hiar namal ke jing sep tieng ki nong thiet ki nong bam ban thiet ki dok kha hnrei ha ka wei pat kaliang kala long pat ka kabu ya ki nong ri dok kha hapo ka jella Haka jing kren bat ka director jong katanat fisheries ka kong IT maulong ka badai ka officer ka bah kli jong ka katanat ka baju khmi ya ka bah ka miat ki nongri dok kha kala pentep hadu nen ka sngi ka jing la ban pen poi dok kha jong ki nongri kalong sanspa saupusan kilo tam Hakini kisni kar kum nomor ba kum direction bala ai tingi pan ya kata ka weekly basis report mo te ki don kat tu kat ne ro ki bala ai through the group jangi ya kini ki dok kha kat baki de te kitu ki la phai ngi rek WhatsApp ru ki proof jangki de kitu ki images baki pam ki te ayo jing khen hadu menen ka de tang san spa sapu san kilo tam i Kalau pentip ru ba katanat kadang persang ban pensol thu iki nori dok kha bakin tong iki dok kha bat ban wan ra se yo sahat ya ki dok kha jongki ngadon ke jing kermen bangila tang bakalong komni pede nang kini ki pung ki dok kha nomor ki privately owned ngemla ban force no bakin harvest ka dok kha tikat bala hingila ban pensol thu iki ya ka jing yo nong makin yo nong hi maki te ngeng agarmen bah hapo kini khat sansi katla kat yai na ka liang jong ka department ngin pen biang iki dokha Shushu kali thu bakatanat fisheries ka judan ru ya ka review meeting bat ki officer na barok ki district ban pen klanya katanat bat ru ban kentu ya ki nongram bakin trai sitam shushu ban pen mi khambon khamtam na ki district ki badan hakhaput kani man la ka poring idon ka ka review ki meeting ngishim hi ta ki jing e bat komno ong tan ki jing e bat komno bangin le bangin posisha ta ka thong kanang bangin la asya ban pen biang ta ki dok hari jalala jong man la ka poring idon ka ki meeting bat ki SF na ka leng jong jala te ye kino ki jing shem jong ka ki district ka mo ki share lang ba ki we te kom ka department hing ye tli Borok khat artili ki district tiki success story jong ki we lani kano bakilong laban achieve ki share kita ki jing shem ki jong ki tenga kermen ken ba nakani tang ya kari boy mo nga kermen kum ya ka southwest khasi hills ya ka east jainta hills namar bale gini ki don hagi border areas kini pitip hi baka temperature kalong kum ki plain area ti barabor hin kan tiyo kini ki SF bade in charge gitu bakin concentrate gitu ki area ti a full concentration hi kumbangile kini ki plan proposal jangi ya PMMSY ngilale kini badan po border area kum stage po thai rani kor kablong very feasible stage po thai east jainta hills te ke em tong laklet ki jaka kerteng sto chetu ngilale kini ki cluster approach system kanang ba lingba kan ka cluster approach system ngila ban kham yo i ti ki dok kha bakin nom long scattered kini ki scheme ki jangi keleng lekin long no shija ka kanang bangin yo i ka production kanang bangila ban penbiang ya ka production ha ka regional jong